Chapter 4 Practice Tough Love. Uksai siar jong kajing job bat kajing imbadan jumut kalong ka self-discipline. Haga ktein Khasi jongi ka discipline ka day ka bapilik ka jubet ka kam da kajing kemen klem da ino. Ka discipline ka ailat ingi banle ya ka ka ba ka dokno jongi ka tip bahap banle watla omdon kamon. Klem ka self-discipline. Pimla banyo ka thong basai. Penon kam hok ya kapor burom bahaya kiwe. Eat ya kapor ha kijing coach ha kajing mut jing berkat. Ngaong ya ka self discipline kajing eat ka batrim. Namar ban ai jing yala de kalong kajing siu keliang da kajing eat. Da ka ba pin stick yala de pin stang ban im kajing im bapura. Ha kajing kwa jong pi. Ban ya ka ba tang shudon kajing im kum ka slading. Hasla bayat kat shababe kalaer. Umba Robin Sharma uhikai ya kawai nagi coach kajong baong. Kat ba pi perang yala de kajing suk ru kan buat yapi kador kacing im jongpi haga bakot ka dai ka lapin wandur da kacing jet bat kacing yai lente kapor ka bapi ke nadu dang step bat kacing perkhat bapi perkhat haga sngi ka syong ha kacing pule jongpi ya ki kot ki ba ai mensim bat ba ai jing kermen enda pile ya ka kam man la ka sngi da kacing kemen ka pen kring ya ka mon jongpi ban jet ya kacing jet ka bapi jet ka long ka badai ban ya ka ba jam pishim biang ya ka control jong kacing im la kataru ki beriu ki bakmen ki pelut ya ka por jong ki ban le ya ka ka bajam pat ka balong comfortable ki don kacing kermen ban sngap ya ka dono ban le ya ka da kacing start kane ken kacing long ka ban long ya ki ban long ki bakrau ka wei na ki coach ke baong uem gray nong job udon ya kacing long ka ba ubarem kwa ban le kim kwa hi ban le kumno ro Henry kajing bongkwa jongki ka kham krau ban ya ka bor jong ka thong ka jongki ha ka spa snam ka ba khat khandai unong thokot u Thomas Henry Hogley u wan ha ka conclusion ban tho kumne Henry ka result badan dor barok kajing start ka de kajing la ban pen bor ya la de ban le ka ka ba pi happy ban le ha ba pi dei ban pendap la da pi sneu tenat na ya ka But Aristotle usnapat ya ka way pat kamat kajing start ha ka way pat kelenti ka baong ka ka bangi tip ban le ngila da ka bale ya ka da ka bangi le tang ban persyang ngilong kinong persyang da ka bangi control yala de ngilong kinong control yala de but da ka bangi le ya ki jingle bakrau ngilong ken ki bakrau Shwaban penkut ke ni ke video ngadon ka way na ki jing hikai na ka ne ka story kinong job kile ya ka ka ba ubarem kwa ban le balada pimla ban handle ya kacing rem pimla ru ban handle ya kacing job. God bless you, stay blessed.